Alam jika, yarap jika baganang roy baganang yar. Hagi babun kibenta juga di sekri. Pada hagi bun kibawan banong itu khot jongka. Trai oblengi aingu nagam ta kajing penla jong me bakin ai kajing sekri kaba katkum kamon jong me. Kaba dehun atrai bat kajing penia jong me. Trai oblei Midway min sini bandang yai alam jaka ban yai pun kubor hagi pastor ki teman besan kilong kemi kilong kepa ki samla bat ki hep ki baridru hala ki jong ki benta jong ki jing syakri ki jing mani ki jing trei ke kam jong me to isnei ku trai ban yai kerku bat ki nang yai ya cheprang daga jing job daga jing kemen bat ban le eki nagamatawan ban kraw Jaga buram jong me. To isne ben kan maulem atrai ki para bangit ki watrang manwan jaga ying jong me jaga jing sok lang. Haman lagi por abadon ki jing mani ki jing sekri me. Dai na ki babun ki daw kam tam na ki jing pang ki jing stom ki jing long no ki long temen jong ki. Kimla atrai banwan. Ya ki kum kita ngi duai ku trai. Hang no bagi dan hakanung ki jing long bagi long. Menis nei ban ai ki jing ku jong me hagiru kam tam na kam tang mesim jong ki trai gela ban don ru kitu ki bala klet ki bala jingai ne me ki bombang ki bomon su ban wan je ki jing seng sya ki jing slok lang ki la jingai ne me bat ki im ka jing im ka ba hala ki jong ka mon jong ki bat ki jing im ka bat ki ei ki bat thala jong ne ko sai Trai tu keren ki tu pengkendu ye ki. Bakin wan pai seme. Bat kin syakri yameru atrai. Tuai mendor kat lembat ngi hakne ko por. Hakabangi kan mau atrai ngi rakhi. Ya kesengi keba las dang. Ya ke KJP Assembly jongi. Na keba pen Yaklat ke pihak yaki atli kisinat lakumba jandap arpos nem menta atrai ablay utrai aingu imena mar bamelai bid ban seng laga jong ka balang jome ka balang prestrian hangni hari kasi jantia jongi lapalat sispa nyau paul sispa prapos nem barklanang ya nakabor sekabor haduk kena kapor Patu yarap atrai kenang ya nakabor ka jirap jong me nakabor ka jing yalam jong me dak jing start ka men ai kinong yalam kinong punya jaka maka nang roi ha ka jing bun briu ha ka jing trei ki kam bat ha ki nu benta ka bai bit ban penset ha ka ban pandep jaka to isnei ko trai ban kerku yaki parbangai baro ki balong ki khot jong ka KJP Assembly Yaki balang ki per ki district ki per ki prestri ki per ki sinatru hal jong ki jaka joki kumba mala penroy ke kam lengba kini ki pa snem ki balalai to isnei ru kutrai banang penroy ka ham tam badang bon ki mempat nget ki mempat itu ki mempat mon ban pediang yeme to yarap lengba jong jing sakhi jong Kipai runget jong ka kasi jantia President Assembly kinla atrai panitu ime pranget priang ime kumunong panim jongki angker ku iki kam jong ka baro kinang roy kinang ya seprang at kam tam giduai ban men yada yaka nagi bor penjot ki bor sniu men yada yaka atrai nagi nongsun kiba penthut kiba penwit yagi jing trei ki jing ya lenti jongka Bat tu ai bakalak wanong ke yang scam. Kuma me atrai me mon. Melatei laka balang halor mau siang. Tu ai ba KJP Assembly ki sinat ki badan haka ki runget ki badan haka kinlong ki yang scam haga jinget bat haga jing syakri yame. Don kat lemat ngin ru ku sedang haru ku waino jung ne jing syakri jungi. Idemi panik ini baru keteng try jung Yesus Kristus. Amen. Tementangin yo man pendep ya ki kam jung palang.
Hakani ka por suaba inyo wan pendep iki kam jong ka balang nakaliang jong ka komiti balang i lapan bej ya Reverend Pimolong pen pensaya wi ka kam apreng jong ilang hakani ka por tinga khod i Reverend Pimolong. Dalam bacaan kapor, i pasal di esok let i ba baidon rangkat bat kabalang kan kapor ka ban sam ka khobona khtin ka chong blai i pasal bisil leng do rangkat kita mempesan jong kabalang i dekat ka komiti balang ya pe kilong ka kilong kami ba kisamla bat kumjur ki hab ke baret nakaliang jong ka komiti balang ya khu blai ya pe baro ha ka kerteng jong Jesus Christ bo trai ka don ka kam ya ka ba ka komiti balang ka lasanya hanga ya kaba nyobat persaipat ba lemba jeng kapor ba kata ka kalong ha ka bai dei ba ka jing seng pat ba jong ka penthorong khra desik ka ban long ha ka ni ka balang ha ki ar phun jeu tarek ba ru phra jeduri arajar pusau ki para mangit baro kumba kalong ha ki di kisnem ki bala no ha bangi pediang ya ka jing seng pat ba jong ka penthorong khra desik lemru bat ka jing seng pat ba jong ka penthorong khra desik union ngila ju ya persyang kumtu kumba ngila jule hagini sistem ke balalit no hakaba ya ki dukhat bat ki dilkiet kumju ru ya ki nongi semantaru ngila ju penyok benta haki yeng jong ki para bangai bat handrei hakani ka kenti ka benta hakaba kum ka balangin sayo ban pediang ya ka jing seng pat ba ka khatsan jong ka penthorm khra distrik ka banlong haka ar punyau terek bat phra jong ne ubanai Januari jong ne usnam arjar pusau ngila don da kawai pat ka jing ya perkhat bat kata kalong hagabai dei bat ka jing pengkhre abam baro nadu ka sing sejan haga jing ilang perkhat kam haga jing seng miet bat kumjuru haga sing utorai baro sisngi ka komiti balang kalarai banginum pha asu sakiyeng jong ki para banget ya ki dukhat ki dilkiet bat ikinong sementa nrei ka balang kalau don ni kejemut ya baginya penkre sijaka nakamta ke jingai bam yakini baro kadau hi ke bakum ka komiti balang ga yoi kalong balang ba kini kisnam ki balalit no habangi lapha sya ki yeng jong ki parabanget ya kinongi sementa bat kumjuru ya ki dukhat ba ki delkiet ngilap ya kawai ga jing sisa ba kata kalong ba kitu ki yeng ki ba ka balang gal karpa de ki bakin penkre bam nagam ta kinong sementa kala kata apat ya kapor ka jongki hak ba kimyo syu banwan si ka jing sakri blai bat kani kala penno mensiam ya ki nong sarai balang bat ya ka komiti balang hi baro kawai ba kata kanum jasu nang ni sakmat badai halo kata kanong rem manailat iki para banget bakin sementa ka jing sakri blai nakata kadau ka balang kala sim ya kara ya ka bangin pengkhre no sijaka hakabai dei bakin jing bamski sakawai pat kumba kala julong hakipor ki balalit no ha ka jing seng ga basipho siteng hadian balawai ka jing seng ga basipho siteng joga singi uturai ya ki para banget ki bawan na ki waipat ki balang kata na ka balang gofling ka balang penthorung khra ban na kata balang nongdo sao ngila jukarpat ki para banget makin ya wer makin ya lam ski yeng jong phi na kam ta ka jing bam sngi handre ha ka ni ka kenti ka bamenta kumba ngila jule ha ka jing seng pat ba jong ka silong rilum presbiteri anda lawai ka jing seng ba sipho siteng kan don ka jing pengkhre sha da ka balang bat ngini sementa da baro ki para banget ki bawan sa ka jing seng bat na kam ta jong phi ki para banget hila apat ban yawer ya ki para banget naki artli ki balang bat kumjuru nakatan balang nang nuksao sakiyeng ki jong phi hadian balawai ka jing seng ga basi baje siteng kita kilong ki benta ka ba ka komiti balang kalarai bat ka ban pensai pat ba hagan ka por ki para banget wala nakaliang jong ka balang is ngautu mangidoni ki jengket ki bakhya haga bangidon kini ki lai ki project kajing kershan ya ka skol hangti halang kering kajing siudap ya kapisa sa kontraktor ubentrai gani kayeng mane bat kumjuru ya kajing siudap ya kapisa sa ki para banget
kiba la kershan ka balang ha ka bangi la thiet ya ka khando balang hang ti halang gerding anrei ka balang ka layat shakhmat banle ya kan ka kam ba ka tagalong ajik pengkre ba msi chaka ya baro ki dekhot ki del kiet bat kinong isemata ki hakani ka jing iseng pat ba joka penthon kra desek ban nakaliang joka balang ru ni kerpat nakam ta ki para pengai akaba nadu kan ka sngi utrai ka banwan kata ka arp sau terek ter hadu ba ngin dalong mangin dayo ingin ka jing iseng pat ba ngila pengkre ya ki donation box ki ki senduk kumba ngila jubu ha ki ki por ba ngilong ka jing iseng covid hangte ya khamat jong ying mani bada ka jing khimi len tiru ba nakaliang jong pigi parap ngai pin yano hakini ki donation box nagam takar pangai nagam takar ne ka kam jong ka jing priang ka jing seng pat ba jong ka penthon phra deseng bada ka juga poru nakaliang jong ka balang ru ngin jin dala kamen ne lada nakaliang jong pi ki parap ngai phila ban no donation sha ka ni ka kam bad ban pen poiru ya kini ki donation jong pi sha ki temem san lani sha ki nongsarai sha ki finance officer jong ka balang katai itu memesan FM kasentiu bat imasta tiling do kini kilong kendiat ke jing pensai aga bai dei bat kan ka kam kata kalong ka jing priang ye ka jing seng pat ba jong ka penthong pra desek bat kumta na kaliang jong ka balang ni khot skubha nagam ta jong pi paro ki para bangai jong ka balang ba phinya bu jing mut nadu ka ni ka si uturai banwan ha ba piwan jong ka jing seng banno ha ka ni ka senduk donation nagam ta ka jing pengkre ya ka jing seng pat ba jong ka penthong pha desek bat kum juru nagam ta ki wei pat ki donation kat kum ka jing skola bor ka jong pi bat ha ka juga por ngin jin dala sko kemen nagam ta ki wei pat ki para bangai ki bamdei na ka ni ka balang ki badon ha ki wei pat ki balang ki baju et ban ya sakri yo belai ha ka ni ka yeng ka bakentang naga por ska por bat ngin jin dala sko tenat ru nagam ta jong pi da finish matalang bat ka balang ha ka ni ka kam badah kabangan penkut kerparu ya pi baro ki para bangai jong kabalang apin sngob ha ban buti ha uble ka jingdwai ka yeng kisem ka jong pi ha ka jingdwai ka basimet ka jong pi nagam takan ka jing iseng pat ba jong penthong kha desek nadu kinong kit kam kit khat bar kidel kiets lemru ba dikinong isimenta baro bakani ka jing priang jong kabalang ni ka jing iseng pat ba jong penthong kha desek kandawan ra ka jingkerku ya kabalang hi baro ka wei tang nang ki kentian ki ba khandiat hakabai dei ba ka jing percaya kan ka kam ublai un kerku nagam ta ka borom chumu amen te ha kan ka por ningkong nakaliang jong ka balang ni pen pau ka jing songo ya i Reverend D.S. Soklen i balong i pastor jong ka balang Presbyterian Mauprem i bala pelai por me dan rangkat lembat ngi lengba jong ka ni kano fais ngi pansam ya ka khobor na ka tin ka jong blai kumbala duai ngi ngai skamo blai dan rangkat lembat pastor aka khobor ya ka bangin saya sngo kalong ka jing kerku na ka banta jong hilang para ki jing pen bana ka jasengan thai kan long tang suai kan ni jaseng pat inong kren inong kong ribina khara suai ha ka jaseng hindi service ha pen thon khra ha ka por sauji inong kren inong temen basan MD marbanyang inong kren ha ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por sauji inong master nangsan borlangs im Ija sengdong hakapor san shiteng hakadong lum siap mi ngi kaja senggalong yi jing masta san borlang tariang inong kren ilong teman besan dike kharsen di hakaja sengdong lum siap pedeng kaja senggalong yi jing Mrs. Persia nong besab inong kren ilong imes Mercy Maulong hakadong lum siap semi kaja senggalong yi jing Mrs. Dwistinas Imli ba inong kren ilong master Shanroy Lengdo hakamiet balang kata arpo tareng nginyo sngo ya ka subject ka baong ujisu umau ba im bla kentai da kibriu nrei ulong balajid dau blai
pensiong nong rim na ka city ka baningkong jong Petras kalanong ka baar ka dekat ka saw la penkha na ka tim ublay ulong umau siang ban simenta ban pulis dang badwai ilong imis yaiman baha jerwa pad inong kren ya subject ilong imis dayarika maulong ka Bible study jong ka balang kanlong kumba julong haka singi thok dieng hangni hayeng mani haka por nyo beje haka jeseng duai mi si sejan haka arpulai tarik wan pulis dang badwai ilong imis dafika nongsi wad inong duai hedin ilong imises hanaman nongfan inong yethu khana ka nika singi triban wan kata ka arpusau tarik ilong Reverend W.S. Jerwa ki jeseng khana akan singi trai hang thi halang kerding anom dan jeseng namar ba kandan ka jeseng advance Christmas hang ni haye mani pa inong kren ilong Mrs. Basbunsi walang kani pat kalongka jing penpanana kaliang jongka Junior Christian Endeavor Society ka General Committee jongka Junior Christian Endeavor Society kalong tangsuai kani ke jeseng kumtala kerpat yaki para active members wat ki associate member kila palat khasausnem ofin ngau bha banya saklang banya don lang hakanika General Committee ki kam ki baka deka General Committee ka don kilong baningkong wan persngau ya kinong kit kam jong snam arjar arpusau pat ka ba arpat lara don kino ki kam ki pami asai keren la shai ka sngi ka Junior Christian Endeavor Society kan penlong ya ka musical evening kabanlong hakabanta ka bahapo jong kani kayeng mani kapor panlong kadai hakapor arbaji no paisngi ka program kalong kumni i Sherman long master LM Rampai no ilam jingroi master wan kemen ki khongchai wan pulis dang wadwai Zamira nong beri inong duai nong oban pulis dang i Zamira nong beri nong duai master Gideon Malyang nangta nyo banlumi kijing aingu nong yalam long master nang san borlang siem ki special item kabaningkong ka solo ka baar ka duet or ka balai ka trio kandon ka musical instrument ka bisli master banfirat thaba berin mes wanda shisha rani ka dui tara mes Bethania Jerwa bat keksing Masta Bankershan Rani kita kilongki jing penmena jongka Junior Christian Endeavor Society kanipat kalongka program nakabanta ka Advance Christmas jongka Sunday School ka banlong haka arfusau tarik haka por sipo wije i noyalam jingruai long i Master Lur Mangkara Rampai organis imes sapi Jerwa i Sherman ilong i superintendent ka jingspel na ka Old Testament ka primary department jong kani ka yeng mani ka New Testament kalong na ka primary department jong kalang kerding inong duai ilong ikong ding do kandon ka special number ka baningkong na ka junior department yeng mani bat ka baar na ka junior department lang kerding bat inong kren ilong ikong Tabitha lengdo kita kilong ki jing penbana kabidai baka program jong ka Sunday School kini pat kilong ki jing aingu ki bangila lum haka sipo tarik jong new banai kilong kumni naki envelope shaki bor balang bahalor 20,000 praspa khandai photungka envelope fon tai yemani 20,000 ruspa tingka envelope fon thiet khando balang san phnyo ja sauspa san photungka jing aingu ki seng sibeji khasau jar arspa pratengka kijing aingu Sunday School khan reu hajar sispa arfu artengka ki donation ka baningkong ka fon thiet khando balang la hajar tengka ka baar ka fon tai yemani sipo jar tengka bat ka balai
kawai nak sipau siaja sanspa tingka kumta baro ki bangilayo banlum kilong silak khandai punyo hajar nyospa nyopho tingka mendapat nginyo ban lum ye kijing aingo adien belada ban lum kijing aingo an kerpat I Dr. ML Saukume in pengentang ekini kijing ai. Au play berkupa jungi babning. Kumni pat atrai sesisien. Iwan ban aingu yemi pemlasya pat yangi kum kikun keblasil spa kejome. Pengila ya kaban kieu kumni hakani kanok paiski hakani kiyeng kepekentang kejome. Pengiyo atrai ni kapor kepekentang ya kabangin syakri yami ngin mani yami bat ngin penan buram ya kekerteng kepekut kejome. Bat kumjuru ya bangin syak skor nagakdien kepekut kejome. Atrai ni kapor iwana khamat jome ban buti hakmat jome yang ini kicing ai atrai kilong tang khendiat ki bangila ban ai sakakam ke jome hapdeng kicing kerku ki babon sertap ya ka bami me penyo hakajing em ke jongi ke baman la kesnge tushima atrai ki ya ka ban pendan kam ya ki sakano kono ke benta ya ka bakom ke balang kala atrai ya ka ban pendan kam ya ki naga benta ya ka ban pentelun ya ka kam ke jome sakhamat ko kara jisu atrai ngi dua yarap atrai benginang la ru atrai an IT lagi jong ki donut ki jongi bengila ek ban syakri khambha yeme agis ngi ki por ki bangwan jong ke jingim ke jongi parne ko poru atrai yuan man aingu yeme atrai bamlawan lam atrai lu jong syakri jongme hakni ka jaka ba ni ka yeng ka bakentang ka jongme ya ka ban sam ya ka khubor na ka tien ka bakhut ka jongme
Isnei kepada ringkat lambu jong syakri jong me, berkup penselek yu atrai lu jong mensi mu jong me, pakai ke boro atrai ya kaban mi nak sentur ke jongo, kanda long sisa ke jingker ku, bar ke jing bam nak bentak ke mensi ke batlot ke baswai ke jonge, kana kabang inda mi nak rieng ke jong me ke keran, nginda yu snow sisa atrai ya ka bor bar ke jing pentamai bor ke jong mensi mu jong me, bangila atrai ban mi atrai ban sakhi ya ka kerteng ke jong me. Shimti atrai ke por ke badang sa jong ke jing syakri baro ibu di hakik sang ti blay bran bor ke jome nama atrai ke jing palat ke masyam ke jim ke jonge nabai kini ngi pan ngi ngu ngi dem ngi kerpat ke kerteng ke ba im ke ba tiang ke badan bor ke jong utrai pun nonong penem jong Jesus Christ mentabel harta amen. Ini yang penting pat ke jing syakri jungi. Ini ruai ke jing ruai ke balai spa saupuar. Lai spa saupuar. Halo hau mau siang bantai sim jonga wat nong rim krau bayai ne ban pen pok pen syong ni alade. Hawa jing yap ngam septi mau siang skem utrai. Habagi eryong bonjai syok yalaman sim swai. Pero argi dekot ke ba laispa saupuar. Kiper mengai bayi baro
dekat jong ke balang kiwaipat ki bala bandon lang na kiwaipat ki balang kiwedon na kani kupor nadu di pastor bisiling do iba ladon kerteng balang hang ni ibelalong na kupor ki madang puli hagi high school iway na kinohi kai way na ki warden hagba ya hostel wasa halang kedem bat ibala ya trelang ru katukan di por Hajarat Theological College bat hagakam jong utrai ki temen besan jong kebalang ki hot committee balang kilong kemi kilong kepa bat baro ki para pengai kebedan ngai kublai ya pi baro ak teng ka batiang jong try jong i Jesus Christ ane penpau ya ke sungu yu try wala penpoi nga penpoi suk nga haga ne kesni na du mami na sinong bat hadu penpoi hang ni klem kan nu wajing betut kajing penwet ubal ai kemet kebukai bakia yang pengalaman pendep ya ke program ke pi ke balang pi ai hanga pada penpau ya ke jing ngungu ya ke balang lung siap ke ba ailat yang asai sien hanga ke por kumba ke por ke mensua ke ba ngayo lat ban seng lang bat pi hagi program penbet. Dei kene kesin kebenengkong bang ayo ban yeng hagane ka yeng mani halor jo kene ka mala ka bahaneng ka ba Philadelphia. De daga jing aila jong pi daga jing khot subha jong pi ngakloi ban ko ngu bat ka yarap yenga hagaba wan hagaba yai hagaba penkre jing pule ke jing pusan na ketin jong blai pan ai ke jing kren hak ni kepor kublai sibon ya ke jing pediang soba kublai sibon ya ke jing ai benta jong pi yanga hak ni kepor kipar bangai abang layo ya ke program kepala pak dari program secretary lembah jong ke WhatsApp ngasupek ya katarik badai minta kasih khatnya utarik ubna khat ar bat kesnem ar hajar ar fulai nangta bakade kasngi gerpang bakade kasngi kabagi khat ke KJP Assembly Sunday bat nangta ngasubu no ya ketok program ngapeng krek laga jong ka jingkren Maka jong ke bentar kepada ngelak bansiam nak ketiin jong belai. Anda bala dep KAGA, bejan dep KAGA, apet biang ya program company nak sedang hadu bekut. Pada yo iba ha kimit balang jong kene ke quarter. Ibu ya ke team ha ke program ublai ulong umau siang. Denglah sengau kendit. Namar kapang keman keren nak kene ke poru kumangilar wai kituk arli kijir wai. Kadai siapang kajing tei ya ke balang halor umau siang. Umau siang utrai haba tei ya ke jong ke balang hang ni hapertei. Pada mar bakadai ka si kerpang kumalaong ka KJP Assembly Sunday ngas ngau ba kane ka benta kane ka dekat naga gospel umatias kal nong ka bakhan reu dekat ka bakhat pra kalong ka bayadai ka jing don tam
Baga KGP Assembly kabalong ka bor balang kaba kidon kisinat ar na de lai tali mata kidon kadai banlong ka balang kabala tei halor mau siang buai tong mau siang buai la man ya keren na kene kapor ke jingkali ke bami an polis rai kene ke dekat sai sian kalau nang bakan riu dekat ke bakat pra ikentin jong utrai Jesu ke buang ngarung ong hame ko Petrus ngarung ong hame bamelong Petrus badhalor uri umau siang ngantai ya ka balang jonga te ki khardap jongka kin omla jingkali kabami nagane ka jingkren yung utrai Jesu hagane ka dekat kalong uei une umau siang namar hagane ki dekat nadoga dekat ka ba khat nhiều ngiyo iba om sim na kren syai om sim na kadeu syai la imat ku mau Jisu umot bandong ba me Petrus medeu tong mau siang ndrei kam sim la syai tiki jingkali kami hato une mau siang ubo trai Jisu kren hane ha bu untei la jong ka balang udeu Petrus udeu Jisu hi ne dei kano uno waipat hagabla tei ya kabalang kaimat habsupej ba uta umau siang hagadur ke jingkren jo utrai Jesu ka balong Petrus namar Petrus kadai kaktin Aramaik kadai nak kabawan nak kaktin Aramaik Petra hagaktin pareng Petrus pagaktin kasi jongiru Peter hagaktin kasi jongi Petrus tenrai kajingkali kajisngu artatien kajimomla ban priang pura yaka baudeu Petrus bolong mau siang kawan kumnola bantai kat yaka balang jong ublay hakane ka pertai how breu how Petrus bolong tang breu ho Petrus udai unong yalam lane uwei na ginong yalam kiba khmatam jong ka kanhun kisran jong utrai Jesu kibalong khalar ngot habola khot yaki borobor habade ban ai kanong nunggu jubab habade ban keren ya kanong na kaliang jong kisran udai Petrus ubolong unong keren lane utau spokesman nakamanta kisran udai Petrus uba hangneru habau Jisu kali ki breu pipi ong mengalong uai udai mau ai ya kajubab udai Petrus uba la poi nangkong haga jing tep jong utrai Jisu haga sngi jong kajimi pat bo poi nangkong napdeng kiwei pat kisran bat kilong kebe kebayawan lang haga to por haga sngi kibadin udai Petrus uba lala daga jing yalap jong daga jing pendap jong mersi makhuj ban pen kala ka mot ban pen wan ye ke breu sa ka mangej hau trai Jisu haga sngi pentekos lai hajar ki mesian ndai nang ipek ni pule bahaya ka jing im jong Petrus ki gospel bat ku pat ki benta ku kam ki apostol bat ku ngi i bau Petrus udon hi ki jing duna ku breu hagane ka lenong ka khan reu jong Matius anda bola dep jubab kum tau Jisu la pediang ngau kemen ka jubab jong Petrus
uya thu halagi jong kisendran daga baong haki ngawan jangan ka percaya oi ngalong mesaya tangbang amdei utau mesaya uba phikimi lenti banlong unong sensyar banlong unong pelai merau yapi nagi bos sensyar jong kinong wei kinong room haga to por ngalong mesaya uba de ban sya sitom ngalong mesaya uba dei ban sya penyap ru ha ki basyun yanga upetos ber de plus kem yaga jing pla ka ba paunam ka bangi siam magade ke dekat ula kendit yaga ta ka jing pen pau jong utrai Jesu banang ta sai sin dai ma u ba yeng baduang go try what I ba ka long kum ta hame what I ba ka long kum ta hame kata kamut banung sia sitom bat un sia sana pna lada ulong saya umdei ban sia sitom umdei ban sia peniap haginong syun jongu bat hau Jisu ya sngau ya kata jubab jongu Petrus ngayo I kumnu ulakan hiat yau dak baong lagi ketin gibe keme sadin jonga meu setan melong umau jentut yanga dang sudah pla la pediang honda utara Jesu mentapar usahakan hit ban yo iru hakapor kapala kem yo Jesu hakata kamit habala lam u keleng-keleng u Petrus bat kuwe paksenran gila petingai ande u Petrus mar ke jing hujan jo yo utara Jesu hakapor kaba dang besyari u ulo syong saiding pedeng kipaj ba banum Islam ya katangil tip baro hakata kami habala kem yo utara Jesu u Petrus ulalen laisin lai tili ki jaga hagi lainut ki briu ulalen bau itu ya utara Jesu te hoj kadon kajing bombiang kadon kepor hakaba ngikum ki briu ngi hab hagi jing bakla gijentut hagi mau jentut hateng-hateng ngi kelon hagi jing trekam jungi hagi eke bangile kidon kipor ki bukum kita ndrei la ban kelipat u Petrus hoi la ban kelipat yu den rei ngi artatin ban ong bau trai Jesu walau la ong bau dei u Petra u dei u Petrus mau siang ndrei ngi artatin bau Petrus ula bandai utau mau siang habau trai Jesu untei ya laka balang laong ba unong tho ubade Matius wei na pedeng ki para senran jo trai Jesu ba tho egre gospel igini kentien lese na ga jing singo priu jong kumno dau ne para senran ula menlong mau siang te kren syai tho syai igi kentien jo igi dekat baru trai Jesu hiru da kren syai la dau deu Petrus de ben ong bet igini kentin de ka baong nga ong hame ba me melong mau siang kum kalong ka kerteng jo me Petra bat halor jong me ken ubal ai ke jing pla sapang jonga ngan tei la ka balang simong gumta halor jong me ken ku Petrus ngan tei la ka jong ka balang re uang halor une mau siang ubula ban kedeu sawai pat hagajing perkhat briu jongi namar kata u Petrus dei hok banyo ega buram banlong mau siang mau Jesu ai tei laga balang kumanginang dep kedeu sakmat u Petrus udai tang briu bodan sibun gijing duna namar kata ka penaratin yagi babun ki Kristan bau Petrus ulong mau siang ubahalo jong utrai Jesu untei yala ka balang
Kiba buon kinong batay tin blay. Kibatay bau Jisu bat Matias ki penper rani ki kran kelan. Hakatin pareng yang they play the words. Ki penper ki bu bom syai ya kini ki kentin halor unu mau siang. Lalu Jisu un mut badai baju Petrus Iku mulaong unong halo jome ku Petrus. Lani lado mut yaladi uladi benong halo jonga. Ya ubame ubala khot umau siang ubala kerteng umau siang mela pla bangadei ukris umesia ukun ublay ubaim ulaban kam yaladi baudei umau siang. Utang mau siang mula kalian hang ni. Regi para bagi iban Muslim. Kiba bon ginang batai bat ka bakham sudei galong. Ba uta umau siang haga ba utrai Jisu untei laga balang haga ne ka percai. Udai lene ka dei kane kajing pla jong Petrus. Kajubab jong Petrus habau Jisu la kali. Pi te pi ong bangalong we. Pagajing plajong Petrus. Kabau Jisu long amde ka do batne ka snam amde ka dei ublay. Ubala pan syai habe ban ay ka ne ka jubab. Kajing pla bau Jisu udai ukris. Lani ha pat ka kerteng ka ay umesaya. Bau dei umesaya. Kata ka jingpla ka great confession kabala khot ka tin fareng kadai kani kabalong kanongrim jong ka jingai Kristan kanongrim lane ka jingpla ka jing priang ka jingai jong kibriu kiba priang yaka kiba la ban penlong yaka kenhun kiba ban penlong yaka balang Hagaba latei halo jong kade kejing pla. Kejing hikai jong kena kono kaseng. Kinongrim lane kejing pla jinget jong kono kaseng. Kejing hikai song terai jong ka. Lada kilong kinongrim kiba dan jimut kiba biang. Te habala tei hangta. Kan long ke mana ke baskem, omla ban penkelai ka, Ibreu kimla ban penkelai ka, daku muipat. Dei namar kita ke pengila ban priang, badai halor jong kene ka jingpla, dei halor jong ka jinget, bau Jisu udai ukonu blai, bau Jisu udai umesia, lane ukris. Bat kino mano bangai ya kata bapediang ya kata kibreu ki bangai kumta ki bapediang kumta ya kejing pla ki penlong ka kanhun bat kata ka kanhun kadai ki khot jong ka balang kadai ka seng haga perthai ka ba utrai uwan khnang ban bu ya ka ban tre ki kam jong u hagani ka perthai balai ba utra Jisu udon kam ban tei ka balang halor une mau siang halor jong kane ka jingai ka badon kam dei namar ba utrai ulatip lupa bakin don si bon kinong syun kindan si bon ki bor Yon Persia, ki Bosnia syar, jong ka percai, ki batmu ban penkenyu, bat ban penkelem, ban penjak kerteng, ya ka balang Yesus Kristus, ka bau letei, hagane ka percai. Ngiyo i na do basdang ban ka, bawalong breu sakane ka percai. Habala khay u Bethlehem lawan Kristan dari mi ki balat keliau Herod. Hai uta usim ubadang sukasian
Petros uladan ke jing temu ban pen yap no yau ne khulong Jisu da ke jing septi yang gumu breu bayo kne ye bor siar hau la phawa ha ki breu jong semna lap ula hukum ban pen yap wat ye ki khulong ki khana ke badang po arsnem udai wei ne ki nong temu ban pen do pendam ya ka balang jong di sues belatei nang tang yo iba man lagi bor ke don ke jing tang khu hapdeng Jisu ki Farisi ki nong tho ki Sadusi bat gwe ki nong yalam jo niam jiu ki ba wa dau ki ba wa nia ki ba kem dau ki ba persiaman lap ki saki ki sabut ban keno bau try Jisu udai uba ben blai dai uba dai sisa khon jong blai bat dai utau Mesia uba ki jiu ki ngej badan ki benang kmil tiru haduk mentah bat dai kini ki bor sensyar ki bor nong yalam haga po yung try Jisu ki balawat si bon ki daw ki saki ki satar ban mudoi wakmat ke bor sensyar barang ba khadu ki lala ban pengej ki bor sensyar yo pilat ulung skor jong ka himarum ka sensyar ka prestana ka to ko por ban kem yo try Jisu nang taban rai pendrem ban saknar penayu bat ban tep yu anda bulat kut musim halo jong kali pena kita kini kijing temu kijing ele jong ki bor nong suon persia yo try Jisu ban pen kelem ban penduk jaj ya ka barang ha ka bulatei andrei ngiyo i bakini kimla tang lais ngi hadien judge na jing tep ulami daga jing job ba ya ginong syun badu im ong nong rai ban sensyar jiunam kipara mangai tertel la dengan wat ngin ya thu phang jing jia ya ke history jong ka balang hang ne percai hadin ke jimi pat jong trai su hadin ke jing kiu no jong sabdeng la i hakisran jong banang beteng ya ka kam jong ka jing penim hakane ka percai andai kita gendong syun gidang yai bodin kijo gijiu berasana pnayo trai Jisu anda bagini kisran hadin kesingi Pentecost kila lek keleng ban yalap ban penlong balang ban khot iki breu ban ngej ban penlong ka kanhun ka balang ka percai kini kijo ki breu kia persya kia wadau kia wadong bat kitmu kumyo pol ban den temau yu ban penyap do yu ban apa kimla kumta ki persyang dagi bujelat ban set bendi yu ban set patok yu ban pensitom penjenjar yu hagi babunjat hagi ni sngi jongi ki mentaru yo i bagi don ki bor sensyar wat yang ihi ki basyong ki basa han her India dagi buj ki babunjat dagor kam trekam juki ki babunjat ki temu ban penduk pendam ban pentelot bor ban pendeko ai jing trekam jong kabalang Kristan bat ngiyoi ba kidon ngi thu joga tin jong blai bakat bagi sngi kinang wan kisnem kinang ya bat ke por kanang ya stet kijing kala kin wan bat kabalang Kristan kandang yaisya yagi jing yale bat ki bor syar jong kane kapercai nringi aingu yu blai par bangai kumbala ongba hagane dekat try Jisu la kren skem halor jong ne mau siang antai la kabalang bat ki kherdap jong ka dujok kinamla yaka uherot kinong yalam jiu kimla ban penjak kerteng yau try Jisu nama raga sngi balai ulami pat panagi kendiat kinong bo jong ki bangai jau ki ba pediang ye kene ke jing pla bau deu khon u bleu ba im bau deu nong pen im jong ka pathai
Menta ngiyoi baka balang Kristan kalanang roy kalanang yar kalanang bon kiba wan siya ka jingit siya ka jinglong Kristan siya ka jinglong nambut kanang kiba ngej ha Kris daki million haka percay bala palat ya ka marsiteng lane ya ka 100% kiba ngej how try Jesu kiba kamel di bagilong ki Kristan kiba don haga balang Kristan don di kibor kiba la ban pendo jaj kiba la ban penkelem ya ka balang utrai namarula tei ka halor umau siang hari ini sengi kita kendiat, hari ini kita benai kita dep ngomot, ngiyot sengau sepang, kejing yakhi jong ki arja beriu, Hamanipur, kau ini kejelah ni North East India jongi, nado benai mi jong nak senem kesedang, kejingnya penyap, nang tak kebak ham serkai kalai kejing tang ya kejing mana. Dagi spa teligi yang mana kibadon ha kanong ba Impal ba tekwe ki jaka kayi mana jong ki Kristan bat katokan ne jong ki Hindu ba kiwe ru lasu thang yaki kum ba thang lum ba thang ya kalum thang ya ka klau ba ki in khong khat hang no ki Kristan kin ya mana blai hang no kin penlong jing duai kin penlong ka jing senglang Don jaga su, ayam mani. Don yang mani su, don jaga ayam jingnya sang su yaki. Bat kata kada kejing temu jong kita kita persya ya kan yang Kristan. Balada thang ya kayu mani, ki Kristan kin saya sakama, kin hap no naga jinget. Namar kin muyo jaga su ban ya kundu lang, ban mani ban sakri ban tray ki kam jong ublay. Ndai kalong mar khongpong. Lakim don su ki yang mana ki bagi juya seng ki juya ro ayo try ki sakri yo try nrei itu ke ba e hok yo try ki ba ngai scam hau wa preng ki ba kum kata ki jing sia pen sitom ki ya penlong ji seng ha ki relief kam ka bala pensiong ye ki penlong ji seng harot surok ki penlong ji seng jing wai jing duai jing kendu lang para bangit Wadah klau, hak bagi pedri, nak itu kita temu ban sim, ya kita jingim jongki. Day, namar kita jing don, kita kum kini kita aitilot, kita langai scam, how try Jesu. Bagi lay, kita ta jong kakanhun jong u, jong kabalang jong u. Bagi bor sensyar, ki bor nongsun. Kibon ang penjat jong kabalang kimla. Kilong ki kerdap dong ke judok. Ndai kimla ban penduk jaj. Ya kabalang. Kanang roy penban. Kat banang pensitom ben. Kata kinang hem kamen sim. Kata kinang skem. Ya kajingit jongki. Kipara bangit yang apa dia pi kiba im maga jingsuk om kum maglajia Hamanipur yaki paralum hangto ngidang imsuk ngidang la ban mane blai laj duit ban don ge jipwit laj tang na gi wan katukane na gi bor siar kiba naneng bat kiba nang la aru ban wan hagini gi por kisnem kiba nang wan kabadon kam yang gi kiba ngai Habang idon, hakata ka balang ka bau trajisu latay. Bat ka bam don ki bor bala ban penkelem. Ngidai ban yane skem haka. Ngidai ban long ki ba skem haka jingej. Ngidai ban bat skem ya kana ka jing pla. Ka jing priang ka jingej jungi bau jisu udai ukon jong ublay. Bat ulatay la ka balang halor jong umau siang dogen jingpla ka jinget jongi ka bahau trajisu
Ila day ban yero ayo try ban aingo ayo ba maula ban tei ban seng ya kum kita ke balang mangi habang liok pediang ya kani kejing isnei jong ublei bangin don nang ke balang bangin mani ngin syakri u ngide ban aingo ban ngidei ban yero ayo try ngidei nakaliang jongi ban pen scam yalade yaga jingej jongi yaga jing pla jongi how try to ni pai khandiat sakoi perkaliang bagi don ki bor hagini ki sngi jongi ki bamenta ki batmu ban penhap no e ki babon nangi naga jingej bat mangi ki badon naga balang perstrian don ki batmu ban penyakhlat no yangi banginom ngechu banginom donsu haka balang perstrian daga jinghikai kiba per jongki jinghikai kiba bagla jongki jinghikai dekiwe pat ki nongrim bagi jinghikai song tanrai jongki ngiatip ngia bana baro om tang hania sor selong ke balang asor ndai sa nong gendong ru ki bun kila yat kita ki nong yalap kita ki nong hikai ki nong ai bible study kinong kren nagaktiin jong blay ki per bat ka bagi kamban ki rukom hikai jong ki kalong ba ka jing pun baptis jong ki balang perstrian daga ba susendrai lande ka ba suta daga kamla ban ai jing pun im dene mar kata ban siapun baptis biang daga ba siapun ngam daga ba pun baptis daga jing baptis jong kita kiba pengam daga kidon ki kenhuon ke hukum kita kiba ben kiba pediang yaga jing baptis jong kebalang presterian bar kiba bon dan kiba pediang kiba ngej kiba pediang bi ya kita ke jing yalap jong ki sakoi pat kawai ke balang kebakamel dia berkata ke balang Kristan. Kong bakam day kasngiu blay kasngiu try. Kasngi kepada hok ban mani ya blay ban song tait negi kam jongi baro. Day kasngi sabaton. Kabagi bangai hau try Jesu. Kidai ban rakhi yaka. Arwan chong thai negi kam gijing trai jong ki baro namala tho ak hukum la tho ak tien jong blai mdei hagala sngi sabaton lane ka sngi nang kong ka ki ong lane ka sngi ublai ka sngi utrai ka badai ban mani ya ublai don negi ba ong phimla ban long u kristan ki ba shisha ki ba yo pediang yo musim khoi nam da pinang ban krantli Pergi bukum kita naya tu buon. Tiap bahagian lagi sengi. Kidon ki bor ki batmu ban penhap no yangi ban penklem no yangi naga jingej naga jinghikai naga jinglong dukot haka balang prestrian. Pergi don ki badang telot haka jingej ki badang lung ki bumpat slem haka jingej ki bumpat dapat ngau tu syai ya ki jinghikai song terai jong ka balang prestrian. Jong ka KJP Assembly, ka board balang ka bakli ilane jong ka President Church of India. Kiba hap. Pat kiba ino ela ka balang. Pat ki pet no syagwe pat. Naga jing sya penbit, ka jing sya pensalai haki. Ki parmangai lada pinlej haki jaka kiba don ka wa ba ka wa he. Pinyo i Onda ba pi hiar kamarsut kata kawa haka poliur ka dap keslei but haba keslei haba ka klain ka bo jo kaban no anang tena jrong ka jenrat lut ya ki mauria ka pentuai ka kendau ban nang ta ka rong no ya ki mau ki barit ki baria
anda bakal yat ke waba lawan ke jing slay kibasa kidei tangki kinja mau siang nakamon managadiang ke kere ke wa nangta na lord yung itu ke mau siang katuy ka bat kano sa te ke bangiong kano kung kisyat aleni ke long kisyat itu ke mau siang laga klan ka bor yung ka lagi klan ke jing len siap ke jing len share ke jing len siap jong ka ki mau siang kine kim ki kim sha rong kim sha kho ha ke to ka bor yung ka bor yung slap bor yung ka jing slay kumba ang utray Jesu sapang kita gunong tay ying pasta bagi babi day tang ki mau siang badai tang kita ki ba syong halo mau siang ke ying batai halo yung mau siang kabon nom sha rong no yang apa dia piru lada ka jinget jongi lada ka jinglong kristan jongi kadai ke batai halo mau siang yo ka jikai som terai jong ka jinget bagi jing pla kabau petos pla sang Jesu lada ki wan ki jong ka jing pecoy ki jong ki bor penselai ki bakum de bakum tai ngim sya rong no ngine eskem halaga jong ka balang ngine eskem haga jihi kai song terai jong ka ngim pediang yegoi pat ngim sya rong no hagi bor jong ki wei pat nakamela jing im jong simet ru la abandon Kibiya tengku, kiba sya apan ki, kiba sya apan kenyu, bat kiba sya apan kelem ru. Nama kejing yang kedua jongi ya kejing ya kejing perjoy, ya kejing pang, ya kejing sitom, kaba jur kaba omdon nyikirmen ban, yo ajing pun koj. Lakalong ya ladi, lakalong ya ki bahaya kesem lani ki khon ki kiti, bat kiwei. Habawan kum kita ki jing silai ki jing at pelung ha ki jing im dan ki bartatien ya ka bor jong ublay ya ka jing trei jong ublay bade ka jing arab jong u kumno habang la duai kumno wala ya ine ka jing wan kane ka jing jenjar ka jing pang ka jing sitom ka jing duk ka jing gerdu bat kuwe ki jing jong ka jing im hanga ki arta te no ya ka jinge hau tra Jesu ka senjor no ka jinge jong ki hau tra Jesu bat himne ndai de ki tu ki ba pen skem ya ka jinge ya la ka jong long kristan halor jong mau siang ki ba te la ka yeng jong ka jinge halor jong mau siang la de wan ki kom kita ki jinge ki jing tunju ki jing senjar jong ka jing im ki skem ya ka jinge Uai pastor jong kari Amerika, James, ula long pastor hakawai ke balang hakawai ke jeka, baru julet bandai jengok, bandai pej, yaki parwangit, hamtam yaki bepang ke besitom, bat kibadon apa yang jong jing em, kiriu kentai, ki riu temen, julet nyakawai ke ying sakawai pat. Bandai jengok aki, bandai ai, jing pensilor ai mesim aki, bandai duai nak benta joki. Hakawai ke sengiu lalek haka ying jong kawai ke riu temen ke riu kentai. Kabar riu belai, kabar skem ke jinget hau tra Jesu. Ulalek hajan ke jing tia, kabar ke tia, baru labat yang ke keti jong ka. Baru keli, pilong kumno mei. Jaga jing sengau skem. Haka sur ke betelot, ndai dah ke jing sengau skem, kamen sim jongka ka bor mesim jongka ka ong. Pastor ngadon halor umau siang. Haka ketin paregong. Sir, I am on the rock. Ngadon halor jong umau siang. Mana markata haka jing long temen jongka, haka jing long riu kentai jongka, haka jing long duk jongka,
kan ne askem hau try jisu kadon ka jinget halor jong u bagatay la ka jinget jong ka jinglong Kristan jong ka halor jong u ke kumta gitu ki jing ya ka do ke bakta ya ka do jong ka kim la ban kata ya ka mesim jong ka badia ka jinget jong ka namar ka don halor umau siang. She is on the rock. Mga mapi ngi don em hapdeng jong ki jing percaya hapdeng jong ki jele hapdeng jong ki jing janjar jong ki jing im ko bangla ban ka du na ke babun ki daw ngi don em ka jinget ka kum kata halo jong mau siang. Berkipar banget ke badon kam namar kata hangane ka percaya hangane ki sengi ki babun ki jingele kiba khamjur bana ki por ko mandai bana ki por ki bala leño kato ko ne posnem bat ki banang khamjur kham khlain kham don bor hagis ngi ki por ki manang wan haba ngi ma di ku kita ngi dei ban lech chau mau siang jong ka jinge hau trai jisu ni lech chau trai jisu chau blai jongi kumba pibu ka team nakamatakan ke quarter ublay ulong mau siang bat hang ta pindu no kajing septing hang ta pindu no kajing artatin hang ta pin long yai ne kibiyai ne scam lakalong kumno ha kajing im ban pun kot kadon kajing tu khana kaba penjia yau long thau jong ke kot jong kajing ruai kaba don hangane ko jirai jongi mau siang namandai kanambar ka basispa khandai pu khandai wathau ye kane ke jirai ude uta uba ka kerteng jong golong Augustus Monte top lady Augustus Monte got top lady barune hagwe ke janmit ulai yat kai hagwe ke lentiba kabrang ya sakmat kini lawan ke Aryong kini ke Aryong lawan be nadin melak niat yu kam sakmat nang ta ke elang thari ke pensiat kumandra ban genting yu setai sejrong ula persiang ban mare ban penskem ye lede kata kalenti ke buyai hendrei kata kal ke jingat pelung ke Aryong karena yai be ayu baru sengau kemudian kelono uyat kam seta sekmat uyai udon usenrang mau harut lenti baru tahu senrang long bahe lasi wajrong kumba praput ladi sepaput bolong krem bolong tliu bola lej bandri yang ta bat ke Aryong kamla banwan hakata ke jakari hapo utau senrang mau siang. Anda pala sange ke jingbe jong ke Aryong ulakiu setei lor jong uneu senrang bat udeu mau siang ubayar ubahe bah walaya uba bandio i kendiang ye ke jaka saudong jong u bat ke jing i ke pen internet ye ke khmat jong u hang ta kawan ke jing sem yo bawang uneu mau siang uneu senrang mau siang ulaya da yang ana ke Aryong ban ngalalat nya ke jing mensau ngas ngungu bau don uneu mau siang walaj wala penlaj yang ana ke jing yap na ke jing mensau ndai wong udon nakamta jonga nakamta kamesim jonga umau siang ubakam krau ban yaune umau siang ubang alari naga jingbe jong ke Aryong kum tau tau ye de jingruai rock of ages cleft for me sispa khandai men siamang de jingruai pula kasih long ko mau siang namandai bangandri hame tu ai nyango bau blai pula tei la ka balang halo jong mau siang ban ngi don hak kum kata ka balang ini orang direct no ngidon hang kabalang presiden kabalang ba jong ki sispa prapausnem tam menta kala ya lengba jong ki Aryong ki ernget ki jat pelung
bat ki jing pun kanyu yaka nrei kanang roy kanang ya seprang panamar kata kipar bangai ka kubor nakane ka tin yung blay nakane ka dekat kalong yin long ki bi yaine ha ki ji kai song trai jong la ka jong ka balang pastrian jongi mde ki jong ki wei pat lah ka por ngila ban sngudei nila ban siap pun bi nengin yai ne halaga jong ka balang halaga jong jing kai song trai jong ka ngin yai ne halaga jingai ka bahau blei hau trai jisu nama ude ma u usenrang mau siang bat hau mau siang ubang nila ban tei laga jong ka jingai bat kumta la dewan kal la dewan muslap la dewan ka jing slei la dewan ka jing at pelung la dewan ka eryong enam la ban berki ini ublai ungkurku nak kementak burang jung ingin poi segabang ini penwai no ublai ungkurku yang hilang baro ublai unang percaya unang yarap yang ingin nang yai duai nang yai pa ne kabor try nang percaya nang lebih no nang ni ban la ban perskem la ka jong ka jinget tei la ka jinget halor umausi ban nang yai sakri u ngena yai trei ka kam jong ngena yai kit yai kam ka balang ban kan nang roi kana ya seprang kan skem bat kan ne kanom sia pen kelem kanom sia job ki bor jong ki nong siun ya ki jing im jong i simet bangin long ki nong job bangin job ya ki nong ki bor jong kapertai bagi nong siun. Pengen penwai dek miyarwai kenyarwai ke saus pak lai pun riu. Saus pak lai pun riu. Dalam pok senrang mau siang baka dengan syak su ngamla. Hang dengan di na kejing im betul nawai ngam kwa. Hang tangan yo lai jingat pelung beslei. Bat nagajing ngau trim eryong bakarhu kenjai apo senang mau siang namen hendai nganyo songdu andala kot kejing ruai gerpa di postor mbak jongi i reun bisil do so baban ai kejing kerkup wai apa saus pa lai pun riu Dalam hapusin rang mau siang bakat ngensya cukam lah hang tangan di kajing in batut na wingam wa belum pasti bana kijing skau trim eryong paker hu kenjai hapo senrang mau siang men hendai gan yo shong tu dalam hapusin rang mau siang om jikun ngan om gerngan hang tahapojing dup hap yang icisya gansa hang
Vashley Van Nagi Jings Gautrim Yong Bakerhu Ken Jai Haposin Rang Mau Siang Ben Hen Dai Ngam Yo Shong Tu Ya Lam Haposin Rang Mau Siang Ben Hen Dai Ashim Yang Hang tangan lantar lagi kenam Uboman sung sung shisha Hang tangan yo lajing at helung Vasday Nagi Jings Gautrim Yong Bakerhu Ken Jai Haposin Rang Mau Siang Ben Hen Dai Ngan Yo Shong Tu Ya Lam Haposin Rang Mau Siang Nong Pen Im Ngalak Loy Hang Ta Jing Dum En Sim Jong Nga Kan Shai Knar La Nungan Boy Hang tangan yo lajing at helung Vashley Panagi Jings Gautrim Yong Bakerhu Ken Jai Haposin Rang Mau Siang Men Hen Dai Ngan Yo Shong Tu Yang we me atrai bo ble buk pa jung bhab nang nagam tak khubor ki bangli sul bo shakli jong me bo me lam phla apdeng jung ye ni ko por ko menta mala sami na tin ba khui ki jome atrai ban pen i ki si syak ba kraw bangim dan ko wi pat kalat ak bala ban pen mingi dai tang na kata bo trai ban pen jung Jesus Christ ora pen pau na du ko por mustang he trai tu khui ngilung ba jung ni khubor baro Paling baka boring ka tin ka jame kantan syari im jeng ibu baro. To ai vinya jeng tribe nung penim jeng Jesus Christ ka jeng ba ka na bom jukur ka jeng blebuk pan. Le ma jesa ba chem che boring sim ku. Kini sarang kad le man ka balang bakirungay baro hangnya po ka balang num siap hakari ka jengi merklang satak jeng percaya. Na dumentasi bom jukut. Amen.